Ka jingpule na ka kitab o hagai kalanong kabaningkong kadukod iwe hadu pra. Hakas nemba ar jong usim Darius, hakas ngi baningkong jong upnai behenriu, lawan poi ka ktien utrai lengba unong yathu lupa hagai ha u zerub babul, ukun u shealtil ulat ka Juda, badha u Joshua, ukun u Jehosadak, ulingdo ramba. Utrai ki pai u ong kumni, uni upat benriu, uong ba ompat poi kaya bantay biang ya kaying utrai, tilawan poi kaktin utrai, lingba unong yathu lupa hagai. Demo ba mapi pinsyong yalade da kaying sobding, haba kani kaying kajan, namar kata utrai kipai uong kumni, tudap berkhat lajia ayu yapi, shibun pila ben batang kendian pila on, pibam Henry klem kadang, pidi Henry klem tengen, pikup jan Henry pims ain, utaru ubakamai bainong ukamai tang bantep ha kaplape, utrai kipat uong kumne, tu da berkat ayu lajia yapi, kilet sha kilum, panwan ra ding nangta, tote ya kaying, kabangan dasngohun nang bangan dupla ban penpau ya keburong jonga uong utrai kaktien jong utrai kasam shispa sapu khandai kerkhot iwe hadu henriu bat khandai alleluia durwai kajingwai bathimai ha utrai tu yaro yu ha kajingyelang ki bangen tu Israel unshat kmen hala unong thau Togi kun ka Zion kinde kemen ha usim jongki tokin yaro ya ka kerteng jong u da ka bashat tokin tem ha u da ka sing bat ka duitara naba utrai u I dela ki briu u kentiu buram ya ki batlon da ka jingjob to ki riungen kin hoi risa ha ka buram kindem krup ban buram ya Blei ka jingyaro ha kirmyang shentur padha ka kti ka white lam aryang serti pan pendep ya ka rai balat ho persha yaki kani ka wan lam ka buram ha ki riunge jong u alleluia ka gospel kat kum u Lukas kalanong ka bakhandai ka rekhod hinyo hadu khendai u Herod u Tetrak ka Galili ula yo snowlun kat ka balajia ula kulmar jingmun shaphang kata namar dan ki baong u Yohanes Baptist ula mipat ki weipat kila ong ba u Elijah ula pau sa ki weipat kila ya ong ba wei unong yuthu lupa barim ula imbiang u Herod ula ong ngalapha krai khli ya u Yohanes te u ken une ubriu pangayo snow katne te ulayai persang ban yo I ya u Jesu ka gospel jong utrai